Bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki hep ki barit ha ka kyrteng kaba thiang tam U Trai jong ngi Jisu Khrist. Nga ngeit phi la mad ïa ka jingkyrkhu lyngba ka jingshakri jong ki khynnah ha ki bynta bapher bapher ha kine ki taïew ba la dep. Bad ha kane ka por ruh ngin ïoh ïa ka jingshakri na ki khynnah ha ki rukom ha ki bynta bapher bapher. Bad nga ngeit phin mad ïa ka jingkyrkhu. Shuwa ba ngin leit ban poi sha kine ki bynta bapher bapher, ngi leit ban pyndem la ki jingduwai, ngi leit ban duwai. Bad nga kyrpad ïa phi ki hep ki barit baroh ngin buh ka kti bad ngi leit ban pynbud la ka jingduwai nadien jong nga. Trai Jisu, ngi wan ban ainguh ïa me ba me pynlah ïa ngi ba ngin shakri ïa me na ki ïing jong ngi lyngba kane ka online service. Bad Trai Jisu, ngi wan ban ïaroh ban pynkhraw kyrteng jong me. Trai Jisu, kyrkhu ïa baroh ki nongshim bynta, pynsleh ïa ki da U Mynsiem Bakhuid jong me. Trai Jisu, kyrkhu ïa baroh kiba peit lang ïa kane ka online service. Ai kin mad ïa ka jingkyrkhu jong me. Trai Jisu, ngi ai sha me ka burom bad ka jingnguh. Ha kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. Nga ainguh ïa U Blei sa shisien pat ba ngi lah ban wanrah biang sha phi da ka praise and worship bad ki program bapher bapher. Lehse lada phi don ha ki ïing ki sem, ha kali, ha jingtrei ruh, sngewbha ba phin pynlait ka por ba ngin ïa mane lang ïa U Trai. Mynta to ngin ïa leit ban ïa rwai lang naduh ka jingrwai kaba ong Made Me Glad. Psalm 28 verse 7. The Lord is my strength and my shield, in him my heart trusts. I will bless the Lord. I will bless the Lord forever. I will trust him. I will trust him at all times. Yes, deliver me. He has delivered me from all fear. He has set my feet upon the rock. I will not be moved. I will not be moved. And I say of the Lord, you are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter. U nongïarap ha ki por jingdonkam. Oh, my Trai. Jisu, ngi ïarap ïa me Jisu. Ngi mad ïa me Jisu, me long ka stieh jong ngi Jisu. Me long ka bor, me long ka jaka jong ngi Jisu. Me long ka kut ba skhem, me long u nongïarap jong ngi Jisu ha por ba ngi donkam. Jisu, me long u nongïarap jong ngi Jisu. Ngi ïarap ïa me Jisu. Haleluya Jisu. Ngi mad ïa me Jisu. Haleluya. Jisu, ngi ïarap ïa me. Haleluya. Ngi mad ïa me Jisu. U nongïarap. U nongïarap. Por jingdonkam. Por jingdonkam. Por jingdonkam. U nongïarap. U nongïarap. Por jingdonkam. Por jingdonkam. Por jingdonkam. U nongïarap. U nongïarap. Por jingdonkam. Por jingdonkam. Por jingdonkam. U nongïada. U nongïada. Por jingdonkam. Por jingdonkam. Por jingdonkam. Ïa me ko Trai. Ale ka sngi Trai. Haleluya. Phi long u nongïada jong ngi Jisu. Phi long u nongïada jong ngi Jisu. Ha por ba ngi donkam Jisu. Haleluya. Ngi mad ïa me Jisu. Ngi pynkhraw ka kyrteng ka jong me. Me long u nongpynkhiah jong ngi Jisu. Me long u nongpynim jong ngi Jisu. Me long u nongïarap jong ngi Jisu. Me long u nongïada jong ngi Jisu. Ha por ba ngi donkam Jisu. Haleluya. Jisu, ngi pynkhraw ka kyrteng ka jong me. Jisu, Shim ka blom ha sha me. Ïa tang sha me. Ha ka kyrteng Jisu ngi pan. Amen. Amen. Hello paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka por ha kaba ngin ïohsngew noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi ainguh ïa U Blei ba sa shisien pat ngi ha kane ka taïew ngi lah ban ïoh ïa kane ka program bad phi lah ruh ha kane ka por ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ha kane ka por nga kyrpad phi phin pynleit jingmut shipor bad nga ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Blei bad ngin ïa peit kaei ka ktien ka jong U Blei ka don ban ong sha ngi ha kane ka por. Te nga kwah ban kren na ka kitab Salm ka lynnong kaba 139, ka dei ka dkhot, ka dei ka lynnong kaba sngewtynnat bha. Bad na kane ka lynnong nga kwah ban hikai ïa phi ïa lai tylli kiei kiei shaphang U Blei. Bad nga ngeit haba ngin tip ïa kane ka jinglong ka jong U Blei, ka dei shaphang ka jinglong ka jong U Blei. Bad haba ngin tip ïa kane nga ngeit ba kan pynlah ïa ngi ba ngin im ïa ka jingim jong ngi da kaba ngi tip ïa kane ka jingshisha. Te to ngin pule, ngan pule ka bynta kaba nyngkong. Ka dei ka dkhot kaba, ka lynnong kaba 139, Salm, ka dkhot kaba nyngkong. To ngan pule shuwa ka dkhot ba nyngkong mo, ka ong kumne. A Trai, me la ïeit bad me la ithuh ïa nga. Kane ka dei ka jingong jong u David, namar kane ka dei ka Salm jong u David, u ong, A Trai, me la ïeit bad me la ithuh ïa nga. Bad ka bynta kaba nyngkong kaba nga kwah ban hikai sha phi ka dei ba U Blei u dei uba tip lut. Okay, pat jingkynmaw ïa kata, U Blei u dei uba tip lut. To, hangne ka ktien jong U Blei ka ong, A Trai, me la ïeit ïa nga. Nga ngeit phi kynmaw ïa ka torchlight, ngam don ka torchlight hangne. Hynrei nga trai don na pdeng jong phi, phi tip ïa ka torchlight lane ka phone jong phi ruh da lip light kumno kumno phi on ïa i flashlight dei. Te haba ngi wad ei ei haba dum, lehse mo, haba ngi wad ei ei haba dum, ngi da on da ka torchlight, ngi da wad bha, ngi da ïit bha ki kyndong shuh, lehse jah ei ei, jah kum i pisa khutia mo, phi da wad, phi da ïoh bha dei, phi da ïit bniah bha. Te kata ka dei ka jingmut jong kane ka kyntien, A Trai, me la ïeit ïa nga. Ka mut U Blei u da ïeit, u tip lut, u ïohi lut ïa kane ka jingim ka jong ngi, ka lah ban ong ka dohnud ka jong ngi, ka jingmut ka jong ngi, u tip lut. Nga ong ïa phi mynne ba une U Blei u long uba tip lut, u ïit ïa ka dohnud ka jong ngi. Hangne lei lada phin pule hangne, u tip ïa kaei? Lada phin pule ka dkhot kaba ar ka ong, me tip ïa kaba shong jong nga bad ïa kaba ïeng jong nga. Me sngewthuh ïa ki jingmut jong nga na jngai. Kaei kaba phi leh ha kane ka sngi, U Blei u ïohi lut. Phi leh aïu ha ïing, phi don ha ei, U Blei u ïohi lut. Phim lah ban buhrieh na U Blei, u tip lut. Phi leh aïu, u ïohi lut. Bad hangne lei ka ong, ka ong kumno, ba me wad ïa ki jingmut jong nga, me ithuh na jngai. Me sngewthuh na jngai, wat ïa ki jingmut jong nga. Kaei kaba phi pyrkhat, U Blei u ïohi lut, u tip lut. Wat na jngai, U Blei u da tip ïa ka jingmut jong phi. La kita ki jingmut ki long kiba bha, phi mut ïa kaei kaei kaba bha, phi don ka jingthmu ïa kaei kaei kaba bha, U Blei u tip ïa kata. Lane ka lah ban long kaba sniew, kaei ka jingmut ka jong ngi, kaei ka jingthmu ka dohnud ka jong ngi, U Blei u ïohi lut, u tip lut. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei, kaba pyni ïa ngi ba U Blei u long uba tip lut. U tip kaei kaba ngi leh, kumba nga ong ba nyngkong, u tip kaei kaba ngi leh, bad u tip ruh ïa ki jingmut jong ngi. Bad ka ktien jong U Blei ka ong, me ïit bniah ïa ki lynti jong nga, bad ïa ka jaka thiah jong nga, me ithuh ïa ki lynti jong nga baroh. Kaba mut hangne ba U Blei, wat ïa ki habits, ka rukom im ka jong ngi, U Blei u tip ngi im kumno, kaei ka jingsngewtynnat jong ngi, kaei ka jingmlien jong ngi kaba man ka por, U Blei u ïohi lut. La ki long ki jingmlien kiba bha, la ki long ki jingmlien kiba sniew, ngim lah ban buhrieh na khmat jong U Blei. Kumba U Blei u ïohi, kumba nga, phi lah ban ïohi kumne ïa kaei kaba phi ïohi ha khmat jong phi, U Blei u ïohi kumta. Bad ym tang kane kaba nabar kaba U Blei u ïohi, hynrei u ïohi ïa kaba shapoh ruh, u ïohi ïa kane ka dohnud ka jong phi, u ïohi ïa ki jingmut jong phi. Bad ym tang kata U Blei u tip, u tip ruh kaba, u tip ïa kiei kiei kiba rit, kiei kiei kiba khraw, bad ïa kiei kiei kiba rit U Blei u tip. Hangne u ong shaphang jong ngi mo, u ong, ka ong kumno, naba ym don ka ktien ha u thylliej jong nga, hynrei ha khmih ko Trai me tip ïa ka baroh phar. Wat ïa ka ktien ha ka shyntur jong ngi shuwa ba ngin kren, U Blei u tip. Ngi mut ban kren aïu, U Blei u tip lut. Ngim lah ban buhrieh, kata ka dei kaei kaba U Blei u tip shaphang jong ngi, u tip lut nadong shadong, naduh ïa ei ei ba rit haduh ïa ei ba khraw, u tip lut haduh ki kyntien kiba ngi mut ban kren, ki kyntien kiba kumno, U Blei u la tip lut. Ka don mo ka ktien jong U Blei ka ong ba wat shuwa ba ngin pan na U Blei ruh, U Blei u la tip ba ngin pan aïu. Haduh kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei ba u tip lut. Shaphang jong nga, shaphang jong phi, U Blei u tip lut. Wat shaphang kane ka pyrthei baroh, U Blei u tip lut. Ka jingtip jong u ka long shapalat ba ngi ngi lah ban shemphang, shapalat ba ngi ngi lah ban sngewthuh. Kata ka dei ka jinglong kaba nyngkong ba U Blei u dei U Blei uba tip lut. Bad ka ktien jong U Blei ka ong, hooid, U Blei u tip lut ïa kine baroh shaphang jong ngi. Bad ka ong ba u ïada lane u don ryngkat bad ngi, u ïalam ïa ngi, u don ryngkat bad ngi. Kata ka dei kaei kaba ngi pule ha ka dkhot kaba 5. Bad u tip lut shaphang jong ngi, bad u don ryngkat, bad u ïada ruh ïa ngi. Kata ka dei kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong. Bad hangne ngi ïohi ba une u nongrwai Salm u ong, ani kaba phylla eh kane ka jingtip. Kaba phylla eh kane ka jingtip. Ka long kaba jrong, ngam lah kot ïa ka, u ong u nongrwai Salm. Ka jingtip, ka knowledge ka jong U Blei ka long kaba khraw haduh katta katta. Ka jingtip ka jong U Blei ka long ba khraw haduh katta katta. Ba une u nongrwai Salm u ong, ngam lah shuh ban kot, ngam lah shuh ban sngewthuh. Mo, U Blei u long uba stad tam. Ngi lah ban ong ki scientist ki long kiba stad, kiba, mo, ki scientist ki lah ban ong kiba stad, ki tip lut. Hynrei kim lah ban tam ïa U Blei. U Blei u dei uba tip lut. To, u dei uba stad, mo. Te to, kata ka dei ka bynta kaba nyngkong. Bad ka bynta kaba ar pat, nga ngeit mynne phi kynmaw ba u dei uba tip lut. Bad ka bynta kaba ar ka dei ba u don ha ki jaka baroh. U don ha ki jaka baroh. Lane ka ktien phareng ka ong omnipresent. To ngin peit hangne u nongrwai Salm u ong kumno. U ong, shano ngan leit na u Mynsiem jong me, lane shano ngan rieh, shano ngan rieh na khmat jong me. U ong, shano kein ngan phet rieh na me, u ong kumta. Kaei kaba u ong, balei u ong kumta? Nangno ngan rieh na u Mynsiem jong me, shano ngan phet rieh na me, mo? Balei u ong kumta? U jubab u ong, lada ngan kiew sha bneng, me don hangta, lada ngan siang ïa ka jingthiah ha niamra, ha khmih me don hangta, kaba mut lada ngan kiew shaduh shatei, lane nga lah ban ong shaduh sha space ruh. Nga kiew shaduh sha space ruh, U Blei u don hangta, u don. Lada ngan siang ka jingthiah sha niamra, kaba mut shathie sha trai duh jong ka khyndew ruh, U Blei u don hangta. Kata ka dei ka jingmut jong une u nongrwai Salm. U ong, lada ngan shim ïa ki thapniang mynstep, bad ngan shong kiba kut ka duriaw, mut lada sha kaba kut duh jong ka duriaw ruh, lada ngan shong hangta, ngam lah te ban phet na U Blei. U Blei u don hangta, ngam lah ban buhrieh ïa lade na U Blei, u ong de. Wat hangta ka kti jong me kan ïalam, bad ka kti jong me kan bat ïa nga. Kaba sngewtynnat ba kane ka ktien U Blei. Wat lada ngan don hangno hangno. Lehse phi ong ni, lehse mo don marwei, phi don ni, nga don tang marwei. Sngew kynjah, sngew tmang. Hynrei hangne u ong lada ngan siang niamra hangthie, hangthie ba, lada ngan lah ban tih thliew shaduh shathie sha ba kut duh jong kane ka khyndew ruh, U Blei u don hangta. Ka ktien jong U Blei ka ong kumta, U Blei u don hangta. Phi don hangno hangno, haba marwei, haba kyndong, haba kynshrot ruh, U Blei u don hangta. Ka ktien jong U Blei ka ong ba ka kti, wat hangta ka kti jong me kan ïalam. Phi i, kane ka dei ka pyni ïa ka jinglyngkat jong U Blei. Ngim lah ban buhrieh ïa ki jingmut, mynne ngi lah tip ba U Blei u tip lut, wat ïa ki jingmut jong ngi ngim lah ban buhrieh. Wat ïa lade ruh ngim lah ban buhrieh na ka jinglyngkat jong U Blei, u don lut ha ki jaka baroh, u don lut ha ki jaka baroh. Te sa kawei, kaba 11 ka ong, lada nga ong shisha ka jingdum kan tap ïa nga, te ka miet kan long jingshai baroh sawdong ïa nga, ka jingdum hi kam buhrieh na me. Teng teng mo. Ngi shu sngewtynnat ban leh hide and seek khamtam kum por mynmiet. Ngi leh hide and seek lane ngi leh kai ïarieh. Ngi shu rieh ki jaka ba dum, ngi ong hangne haba dum, ngin rieh haba dum ba kin ym ïohi ki paralok jong ngi. Kata ka dei kaei kaba ngi leh. Namar kata kaba dum ka kah noh ïa ngi, kiwei kim ïohi. Hynrei ngan ong ïa phi, ha khmat jong U Blei ym don jingdum. Ka shai kumne hi. Kumba ka shai mynsngi, ka jingdum ruh ha khmat jong U Blei kam don jingdum, ka shai. U Blei u ïohi beit lada haba dum lane haba shit ka sngi, U Blei u ïohi kumjuh. Ym ong ba, oh, hangne haba dum. Ta ka daw ngim, lada ngi teng teng ngi lah ban pyrkhat, oh, hangne haba dum, ym don ba ïohi mano mano. Lada ngi mut ban leh kano kano kaba sniew ruh, U Blei u ïohi kum kane ka jingshai, kum ka jingshai jong ka sngi, U Blei u ïohi hangta. U Blei u don hangta, u lah ban ïohi ïa phi. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei, namar ym don ka miet ha khmat jong U Blei, U Blei u don hangta. Namar phi i, kane ka dkhot ba 12 ka ong, hynrei ka miet ka tyngshaiñ kum mynsngi, ka jingdum bad ki jingshai ki ïalong kumjuh, ka jingdum, ka jingshai ka long kumjuh, U Blei u don hangta. Namar phi tip, U Blei u long ka jingshai. Ym don jingdum ha U Blei. Te na kata ka daw hangno hangno ba don U Blei ka don ka jingshai. Bad hangno hangno ba don U Blei ka jinglum, kam lah ban don, U Blei u lah ban ïohi hangno hangno ba phi don, hangno hangno ba phi leit, phi lah ban long ka jaka ba kyndong tam ruh, hynrei U Blei u don hangta. Dei na kata ka daw haba ngi tip ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ngin ym nud ban leh ïa kano kano, lehse nong, ai, i mei i pa jong nga im ïohi, lane ki paralok jong nga kim ïohi, lane ki miss jong nga, lane ki pastor jong nga kim lah ban ïohi, ngan leh katba mon. Em, kam long kumta. U Blei, kynmaw ba U Blei na bneng u ïohi ïa phi. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. To, nga ngeit phi la sngewthuh ïa kato. Bad sa kawei pat, ynda ngin pule na kane ka kitab Salm lynnong 139, dkhot ba 13, phin ïohi ba U Blei u dei uba thaw ïa phi. U Blei u dei uba thaw ïa phi. Okay, nga ngeit baroh phi tip ïa kane ba U Blei u thaw ïa u briew. Hynrei hangne ka kren na ka bynta jong phi ruh. Phi tip, kaba sngewtynnat bha, ngan shu pule ka ktien ka jong U Blei, phin sngewthuh ba U Blei u thaw itynnad ïa phi. U thaw itynnad ïa phi. Phim dei ban ong ni, nga sngaid than, lane nga raikhoh than, lane nga ïong, lane nga lyngkot, lane nga jrong palat, lane nga syndam u khmut, phi lah ban ïoh, lane ki bniat jong nga kiba long kumne, phi lah ban sngew kumta, hynrei U Blei u dei uba thaw itynnad ïa phi, phi ha khmat jong U Blei phi long precious, phi long precious haduh katta katta. U Blei u da thoh ruh te ki dkhot met ki jong phi ha ka kitab ka jong u. Hangne lada phin pule ka dkhot kaba 16 ka ong, da thoh ïa ki dkhot met jong nga baroh. Sngewtynnat dei. Te la ong ba ha ka dkhot ba 14 pat ka ong, ngan ainguh ïa me naba la thaw itieng bad phylla ïa nga. La thaw itieng bad phylla. Haba ong phylla te ka da long, wow, so wonderful. Em? Te ka long kaba itynnat haduh katta katta. U Blei u dei uba thaw ïa phi, u dei u nongthaw u jong phi. Dei na kata ka daw haba ngi ong, haba ngi sngewsih ïa lade ïa kaei kaba ngi long, lane kaei kaba U Blei u thaw ïa ngi, ka long ba ngi pynsngewsih ïa U Blei, namar u dei U Blei te uba thaw ïa ngi. Ha khmat jong U Blei ngi long unique, ngi long itynnat baroh na ngi. Phi kynmaw mo, tu jong ba ong, God loves the little children, black and yellow, black and yellow, te lane ki rong bapher bapher, hynrei U Jisu u ïeit ïa ngi kumjuh. Ngim ong ba, oh, itu iba lieh te kham best lane nga iba ïong te ym da best. Ym dei kumta, U Blei kumjuh u thaw ïa phi baroh, u thaw itynnat, unique, phi long unique haduh katta katta, phi long ba la thaw phylla da U Blei. Uta u dei U Blei uba khraw. U Blei u thaw kumjuh ïa baroh, mo, la long kumjuh baroh te ym don jingitynnat shuh, ym don variety shuh. Hynrei U Blei u dei uba long, u dei U Blei u thaw ïa bun jait kiei kiei, wat ïa phi ruh, wat ïa ngi ki briew ruh, ngi pher iwei na iwei. Namar ki dei ki kam ki kti jong U Blei, ngi dei kiba la thaw phylla da U Blei. Dei na kata ka daw kumba u ong nongrwai Salm, ngan ainguh. Ngi dei ban ainguh ïa U Blei ba U Blei u thaw ïa ngi kumne kumba ngi long. Te kane ka dei ka ktien jong U Blei ba nga wanrah sha phi. Te kaei kaba ngi sngewthuh, number one, ba U Blei u long uba tip lut. Bad number two, U Blei u dei uba don ha ki jaka baroh. Number three, U Blei u thaw ïa ngi. Te haba ngi sngewthuh kumne, kaei kaba ngi dei ban im ha ka jingim jong ngi pat de, ka long haba ngi tip ba U Blei u tip lut ïa ki jingmut jong ngi, U Blei u ïohi lut ïa ngi, u don lut ha ki jaka baroh. U dei U Blei ruh wat uba thaw ïa ngi, wat ïa ka sngi ka jong ngi ruh U Blei u don ka jingthmu. Haba ngi sngewthuh kumta, em, ngi pyrkhat ha kane ka jingmut jong ngi, haba ngi sngewthuh ba U Blei u long kumta, kaei kaba ngin im? Ngin im da kata ka jingsheptieng ïa U Blei, ngin im da kata ka jingsngewnguh ïa U Blei, ba U Blei pleng u tip ïa nga, pleng U Blei u care pleng ïa nga. Haba ngi sngewthuh kumta, ngin im da ka jingim ruh kaba sngewnguh ïa U Blei, ngin im da ka jingim kaba ainguh ïa U Blei man la ka por bad kaba sheptieng ïa u. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Te nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka ktien ka jong u. Te ngin ïa ban ïa duwai lang ha kane ka por. Bad ngin ïa ban duwai ban ong, Trai, ïarap ïa nga ba ngan sngewthuh ba me tip lut shaphang jong nga, me don lut ha ki jaka baroh, bad ba ngan nang ban ainguh ïa me ba me uba thaw phylla ïa nga. bad ba me don ka jingthmu na ka bynta jong nga. Te ngin leit ban ïaduwai lang. Trai, nga ainguh ïa me na ka bynta ka ktien ka jong me ba nga la wanrah sha kine ki hep ki barit ban pynsngewthuh ïa ki, A Trai Jisu, ba kumno me dei ma me A Blei uba tip lut, me long omniscient, A Trai Jisu, me tip lut ïa ki jingmut ka dohnud jong ki, A Blei, bad kin im ka jingim kaba sheptieng ïa me, A Blei, namar kane ka jingtip ka jong me ïa ki, A Blei Trai, bad kumjuh ba me don lut ïa ki jaka baroh ba kin im ka jingim kaba pynsngewbha ïa me, A Blei Trai. Trai, ba da kaba sngewthuh ba me ïohi, me don hangno hangno ba ki don, me don, bad ba kin sngew shngaiñ ruh, A Blei, ba hangno hangno ba ki don, me don, kein, A Trai, me ïalam ïa ki, A Trai. Bad kumjuh, A Trai Jisu, ba ma me, A Blei Trai Jisu, men pynsngewthuh ïa ki katno ki long kiba kordor, A Blei, kiba me la thaw phylla, me don ka jingthmu na ka bynta ka jingim jong ki, A Trai Jisu. Kyrkhu ïa kine ki hep barit baroh, A Trai. Kyrteng Jisu nga duwai. Amen. Ha kane ka por te ngin ïa pule lang ïa ka dkhot Baibl na ka bynta kane ka taïew, ka roh shi taïew. Sngewbha ban pynbud na dien jong nga. Namar ngan pynbna. Very good. Ïa ka kyrteng U Trai. Namar ngan pynbna ïa ka kyrteng U Trai. To pynkhraw. To pynkhraw phi ïa U Blei jong ngi. To pynkhraw phi ïa U Blei jong ngi. Deuteronomy, lynnong ba 32, dkhot ba 3. Te ngin ïa pule naduh ba sdang mo. Namar ngan pynbna ïa ka kyrteng U Trai, to pynkhraw phi ïa U Blei jong ngi. Deuteronomy, lynnong ba 32, dkhot ba 3. To sa pule lyndet ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka taïew baroh shi taïew. Khublei shibun. Khublei shibun ïa phi baroh kiba la peit ïa kane ka program ha kane ka por. Nga ngeit phi la mad ïa ka jingkyrkhu lyngba ka jingshakri jong ki khynnah. Bad nga ong khublei shibun ïa baroh ki nongshim bynta ha kane ka por. U Blei un kyrkhu ïa phi bad U Blei un ban pynshlei ïa phi. Bad nga kyrpad ïa phi phin nang ïa peit ïa kane ka program jong ngi kaba ngi ju pynlong ha man la ka taïew. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh pat la shim taïew.